uang banyak sakmat kumbala pendet nama bat ki pula assure yang ni uang ni ai ka jing ka assurance ni ba ka kam kanya be sakmat tanom don kanu ka jing le siliang ni no kanya be kumbala ka banyak ba uang ru ba ka jing thung hi kan long be ka ba khoi ka basuba kata ka de ka jing uang ka jong dan ri ngimde ki doktor ki ba apply la ngimde ki applicant ki jing ki concern ki jong ni lawan bu akmat jong recruitment bu telada ka don kanu ka kajingja ka ba lesir no kan dan jingjam susi dan ni don ki beri ki jong ni ba thap ki bandu yang tam jumlah dan thap na try kita kin sale pat ni ki bodon Kanyo Youth Council HYC Senkme hapo kajinga lamu General Secretary Usamla Roy Kupar Sinran kaliyo banyak ndoyo Dr. Joram Beda ubade IAS hagajopo deru Chairman joka Meghalaya Medical Services Recruitment Board Shillong halor ki South Patli ki post jonga Medical and Health Officers badrui ki Junior Specialist hapo jonga Department Health and Family Welfare Habaken Chikilat Patai Kubor, Usamla Roy Kupar Layat Hu, Banakalyang Kahinyaw Trap Youth Council, Kamsham Prasha Agajing Tungkam, Henry Kapasha Akarukom Tep Kam Jongka, Namanakani Garukom Tep Kam Stet Jongka, Kalakban Mi Kanu Gajingja Basungsi, Kumtaka Recruitment Board, Ringkat Bakasorkar, Kinhaban Shimegajingkit Clear. Post ki balai kum ki medical and health officer kum juru kum tau junior specialist ndrei lada feedback pat ya ka qualification kamut ya ubakum nu ula benjoin kum medical health and officer ubakum nu doctor ula benjoin kum junior specialist ngimyo i pat banthok ba kat nu tuli ki post ki dei nam ta ka medical and health officer ba kat nu tuli ki post ki dei na ka benta ka junior specialist ti halor kata ngi lakali jingli ya u chairman joka recruitment board ti ula pensya yang i uang ba ki doctor hi hapo state kat kum ka service rule pembut bagi room hapo ka service ki room bet kum kita ki medical and health officer ka syong setang ka degree ka jongki la da ki digi MD kemut ka pay skill ka jongki ka kham he ban ki medical and health officer kata ka digi jing pensya ka bana ka yang Dr. Joram Beda IAS ula ayangi habedi ba ka point ka baar ka bangi ngila ong ba balai ke jenglek kerki ka bahadu kan ni ba khot ya ka application ha ka artrik mentau benai penkut ya ka application ha ka pratrik mentau benai lanu onle ya ka scrutiny bat la on island nam island pat ya kita ki beri ki ba kwak ban pendet dan don kinu nu jing bakla balai na kala sansni ke balabu ka artrik pi penkala no syakalai singi bat balai labu ya ka examination ban pelong no ka sautrik na kaliang na jong Uliu chairman ula pensyai ni kajing kendu orang ba kajing le scrutiny le ka don ka review committee la ne kata scrutiny committee ka jong ki ka baman la ka singi pisong pamut la don balap kajing bakla ki don ki nong tap ki batkap ya ki ni ki post la don balap kajing bakla ki phone ni ki pentep wut ba ka bakla kan ni ka bakla ka te ba ki la ban tap yang sesisin pamut ba ki la man le ka ni hadu ka potrik mentau benar balane hadir ke taru dan ki jambak lah ki aila sa laisni ti ndrei ke nakalian jo kaseng ngikwa ban penpau kawe ka jing snow ka jongi ka bangi la ada ka jing tho sha u chairman ba ki lai copy sha u chief minister sha u deputy chief minister ba cha ki we ki minister ki seng ba ki kunhun ba per nakalian jo kaseng nakapor sha kapor ni la ya keren ni kali man ba ka state ka jongi la ne ka jala ka jongi ka duna palat ki doktor bat kumjuru nila ekren ru bede kata ka regularization gitu di doktor hamtam e di baterai hapo ka 3F mot ka contractual basis na kalian jong seng ikwa ban keren na ka basai ba ngimde bengi persyak ya ki recruitment process ngir ngikwa hi ba ka jala ka jongi kan biang ki doktor kan biang ki repair ki CAC ki PAC ndrei ka bangi ngi song lengo kolong ba balai la pen state hadu kan ingni kam pi ka kam jongki doktor kalong ban sumar mo ban pelat im mi kinongpang na ki ban sumar kinongpang ni ki jingpang bo per ngim kwa ba ki doktor ki bangi ka jelang thum kinde ki doktor ki balong incompetence lan ki bomla ba yo ja ki nu ki jing ja le se hadin habot ki bon wan rak pat ki jing ja ko susi tingile keren yo ni chairman mentan ni ong ba kani ki jing le kerki ke jongpi Kanja ayu bahadian namar ba film shimla wa banyak ya kita ki applicant ki bathap ya kini ki post kanja ayu la dakin don ki beri ki bathap san na nish pongut ki basuan ra ki certificate top ba ki lapa si ki MBBS naki colleges ki ba fair po India la ne hang no ki basule top ti la da kita ki beri ki syatum kum ki doktor hadin ka
ke exam tang shisni asni din ke exam ke result kan mi umut ba ka jimut ke jongki kalau pendap no yang ni ka proses baru khot chwa ka modul ku kanda kata di ke jimu tina kalian jong seng ngikwa ban keren da ka basai ba ngim persya ya ke recruitment proses ni ke jing dawa ka jongki kalau ba haba pitum ke doktor khamtam ke doktor ki bangitip ka kamram ka jongki kalau ban yada dan ban sumar ban pelaj im ke jing im jong beriu ni ke jing pang ba fer ngikwa ba kata ka kam de ban le hakalunti ko bade ti ngi pen paru ka jing persya ba let's say kan dan ka bor na she ko pen bor ka meglia recruitment services medical services recruitment board ban pendap no yang ni kamut board hapo tang khat sausngi ban pendap lu nadu ko khat application hadu ke exam ti ngi kwa ban ong bala da de la da don ka nu jing kala la da don ka nu ka jing java susi nakani ka jing le kerki jong ka sarkar jong ka ni ka recruitment board hapo ka jing pet yang sarkar kani ka sarkar pemerintah chief minister jongi health minister jongi baru ki badan sarkar kin ha ban ship ka jing kli